Lumba jone ke pon ngan yok ban syakri lang utrai. Ban ruai. Bat om tang bangin syurwai. Hendak apa kecing ruai. Kebangin ruai ngan dah perkat. Bat kin kata. Kita nut kejangi, bingin lawan pai pada syutrai. Ngan si mentalaman ruai kecing kerau kecing it. Kejang play. Nomor bulan pai lu kun malah kamar wei Jesu. Manusia alor keding pernah. Namun tak kipap kejangi. Men sim janga toya roya utrai melong background rai men sim janga toya roya utrai melong background rai abatrai kikam jong minga berkat kat nungadam dajing mengo background ngaikiku ngasko jing riu bertan geleng saudong kapor jong mika ongin ong mensim jong la toya roya melong background mensim jong la toya roya melong background abang ayah jengpa hilau ba abang ayah jengpa hilau ba lau san kasau jengpa su tiang di sembudi tak nyarulu kahiki badan kasuruki jing beler bas oh in rai mensim jongna toya roya in rai ke jing krau jong trai melong background mensim jongna toya roya melong background abang play kun benut banpa abang play kunung benut banpa benut ngam la mentah agading la jingket kacong ubah usha uyau ban pelai pariang girwai kecing krau kecong trai mensim jong la toya roya utrai belong background mensim jong la toya roya utrai melong background onda utrai on wana prenjing risa onda utrai on wana prenjing risa anle shayin nang nianga yau kangu kaya ro kanya isawa yau
Shimentab yang tu kejurang ke basan spa. Savupra. Kejurang ke basan spa. Savupra. Lok lada pikup. Bansai kuy lagi pop. Tuan saya Islam kulang berat. Ini penting memang ruang itu bijak balai spa propusau. Balai spa propusau, balai spa kertsau. Ini penting. Halo, wasau habat benar kemudian, wayasya kemudian. Kali ML05U kendai real lai sobha kak alto balik sobha balik jaka bafi yang bakidon kam kerke ke ML05U kendai real lai alto balik sobha balik jaka bafi yang kebanyak yaka kublai sibun
kawai pat kalau baki volunteer ken lum no ni kini kijing bam kibala dap bat so baharu ban penbet pat ya kini kisuki ba kisong kini kibawan ban IT siya kini kajeseng ba kila ban syong pat ki pajba kublai sibun. Tu ni penting ban ruang ke jirang belai spa rapusau din Jakarta ni penting ke jirang belai spa khatsau. Ching
Tung ni beteng menruai kecing ruai basis pak prapuai. Kecing ruai basis pak prapuai. Kadon kawak pada pesna lemik nak beri. Kai lom ti ku Jisu kan mai nga da me poi ga ima jo me Jisu long shi sha om ha me kan ga singi men long lem ban nga paradise
Tung ni tiang sekolah kejeng ruai. Ni si mentalang tu kejeng ruai koras ke bang pun kui ada nur jangan try. Ruai ni kejeng ruai. Dah kak dia no way. Created me clean, God, oh Lord. Jadi katang saya tengah kasih. Halo, kani kalau kajing pen benar, ki volunteer bagi osya dalong kebala sobahaban wanra kisuki hendak pedang madan, bakin yo bansong ki paiba, kitung suki ki badan syarut sobahaban wanra hadin jong kani kebale kasong, nang tasuk ka ML 05L riu kendai asal sobaha ban lej ban yakendu iki volunteer ka boloro ML05L riu kendai asa sobha ban lej ban kendu ki volunteer ki pastor bagi temai mesan ke benawan
Halo, ki pastor baik teman mesan kebenang wan sopa ban wan song shani sha pandal. Saya sien ke ML05L riu kendai asau sopa ban yakendo ya ki volunteer. Kuble sibun. Dos ngupapan sa skor kini kalong ka jing penbana kinong ibapet yang kini kamadan ibapet yang kini kamadan ka tara association ke SRGT ke kerpat bagi ibapet ba bagi sengaw bah gitu ibakwa banit sebar la kalong toilet la ni urinal pin sengaw bah banit tang gitu gijaka ki balabu kerpang sengaw bah ban buram mi kata boleh sibun. Reverend Sherman ka program kini ka ginseng. Lailam ingi ya kejing ruai di Bible da kesinat standing choir. I Sherman kini ka ginseng Reverend Iti Solia ibade Sherman jo ka ginseng samla ke jipi sinat sadni kejongi. I organist i masa WL Emli. Nong ilam jing ruai i teman besan bantai lang latam. Ban pule ba ban duai de Profesor S Sentong. In lomi ya kejing aingu ringkat bagi choirs na ka ginseng samla balang maulai. Ka standing choir jong ka ginseng samla Maulai Presbytery bat ka sinat standing choir. Nyo ay gijing primana na kalyang jong ka ginseng samla KJP sinat bat na kabalang. I nongilap hakan ni ka ginseng i Reverend EL Har Mauflang bat ka jing penwai. Sesisian pat ngi diang sopai pi ki prabangai bi baro adu ki nongget kam ki the court district committee ki para pastor ki nong sarai temsan juga mulai presteri bat kum juru naga benta jong pi baro ki bala ya benden ringkat kan kapor ya mensekri lang ya blay bat ngidap da jingkiman ke bakrau ru nagamantai pastor Reverend El Karmo Plang ila don naduk menem step ke jeseng wish poje ya benar kat penjongi baling ba ne kan mit ru kena fight sngi ha ka bai sayo e ban sam ya ka kubo jong tin ke jong oblay te sha bagi ya chakmat ke jing kuri ke jongi dong lai au oblay jing dawai kumne au oblay buk pa jongi bahap neng Iwan iban dem iban ngu kemat selajat ke bakhu ke jong me. Ya wan ai ngu me try nam tan ke sngi ya bam ai ngi. Oi oblay wat apa jong jing so diao men sim menem step. Rem ai pat ke ni ke sun beneng ke barang oblay. Ya bangila iban pendep jing sekuri ke jongi meneng ke jeseng ke bening kong. Itu ai oblay jong kat ke jong me oblay limba ke ni sekuri lang jong ni ke pot. Pat kam tam ro oblay ya bam ai ni ke mariang oblay. Kabarang oblay, kenam kun kejong me oblay. Ini yo iban cakri me. Kerpang e kung kejeseng samla sinat oblay, iban yalap. Ya kerteng kebakhu kejong me oblay. Sabaro saudong oblay kibala ban yo sngo. Leng bah gini kitendong jing sawa. Idwai kejing yalam kejong me oblay kiban tabaro ibang yo ban pendap. Begelong dai sha oblay kibadiang hun akmat ke kejing snei kejong me. Sim gini jing dwai kejong kerpat kejong me. Bang bukti gini kita tabaro. Agar teng dong tam ke Tuhan Yesus. Amin. Ini soalang de berwai ke jengwai ke basan spa san pulai. Basan spa sopun real na bakhamrim. Bat hadin juga ni jengwai. Lapan baik jadi Profesor S Rentong. Ban puli na ketim ke jeng oblay. Bat ban bu ha ke jengwai. Ke jengwai ke basan spa san pulai. Don bun hajar haga perthai don bun spa halagari bom tip jing e ba jong uglai bat jing siu spa kalbari syakini ai ban le yalam jing pen em ai baniatu jing knya batulem bakrau badak kadawa bakin omdu kumtu bro lai teligit bro sang teligit khat jing ruai ke san spa san pulai bat san spa sa pun riu nagal kamrim.
Hasyua dengan bu aku mau boleh ke jeng duai kan pensengau nak banta nak tin ke jeng boleh mula ban syam nak gospel ke jeng Yohanes anong ke balai dekat ke balai ter berkum juru nak kitab jeng penpau anong ke balai dekat ke arpau berkasti kebar sekinong korin kalanong kebasan berkot kebakan nyiu ikti naka giong kumne uji su layatu berloong hau sisa ngaong hame lom dak hapat yo breu omla pan yo I yakihma ublei unikonomo sulong hau umno la ban kha yo breu habau lotan men ula ban futpat sakpo ka kami jong u bat ban kha yo uji su le thu sisa ngaong hame lom da kha yo breu na ka bat nau mun sim om la ban lech siapa ka hima ublei hak mi nga yang ka jingkang bat ngatit lada uno ru unyo sngew ya kaktin jonga bat mau un pli ya ka jingkang ngan man rung hapo hau bat ngan ya khawai mit lem bat bat mau lem bat nga kum tala da wei ru badon hau kris ulong ujing thau batmai kiai ru ki barim kiladuno hakmi kiai baro kila jialong ki batan mai tong lias ngeu naga tin ko jong blai tu blai kar khu lang ba ka jing sa skor ka jongi tong lai jong blai ka jing duai au blai ba kupa jongi ba benange utrai jong met ba jong men sim ki jongi utrai ba dap ki chika baro ngai ngu ya meo blei ka ne ka por ba ka ne no phai jong ka ne ka si ko karat ka ne ka long ka si ka ba krau ka si ka ba tang khu ka jong meo blei ye ka ba blei me la sha ngo bhai ngi ki pai lang ki khun ki bi ki jong me ye ka me trai me la siu spa hi dala de ta ka snam ko jong me halor ka ding phana ye ka wan ha ka ne ka jaka pani lum lang ko karat ka ban shekri bat punan borom ka kerteng ka ba khuj bat ka ba im he ka jong me ablei nomor kata try ka ngi dap ta ka jing songu ya me ka ko pa ya ka me try me la cha sngo bha yangi bandon na ka ne ka banta ha ka ne ka jeka na banta ban yaro ya ka kerteng ka ba khuj bat ka ba im he ka jong me oi ko kara bangi pha ya ki artli ki snam ki balai no ki pa jri ngai ki jong me try ki don ha prang jong ka jing du jing kermen nomor ka jing pang try ka ban ya gari ke jongi bergari ke si ke be ke joma reo play ke na por ngi ai ngu ya me try ya ke me try la pli ke lat kalenti such sin ba kum ki khun ke be ke joma kin yo ban shekri la loj ya ka kerteng ke ba khoj ke joma ban ngi ai ngu ro ya me play nomor ke jing don rengkat ke joma ba ke jing alam ke joma try ya la ke jong ke jing sang samla jong ka sinat jong ka KGP sunat sabmi ko karat Lembaga Mission and Evangelistic Committee. Meliau ban penlong yang kena kejing sang yalap ke jongi ke kerat. Nadu kan nyau tarik hadu kan ke si ke bamta. Ablai ngi pan pau yang kejing aingu ya me. Ya kejing rengkat ke jongi ke baro ki program tribe ngi liau ban pendap. Pelong ke pas seso lembaga kejing alam berkejing kersian ke jongi. Ban ngi da duai ro ablai ke por ba ke no pa jong ke si ke kerat. Menang ya lam ya la ke jong ke sinot ke jong me ha ke jing ya lenti ke jong ka trai ki don sibun ke jing duna ke jing klot ko kerat bakum ki khun samla andrea blei mela shania hangi ki breu ki batlot bat ki breu ki barit ya ke ban pantalun ya ka kam ke bakrau ko jome ha ka ne ka sla jong ne pertai Andrea blei ngi dia duai ngi kerpat dia me ko kerat
Batung ai bo men sim ba khu jong me hit rai man pan saj bor. Yala ko jong ka sinot ko jong. Baga sinot kanang ya syafrang ko korat. Ya ko pan telun ni ki kam ki bakrau ko jong. Hakan ka sla jong na pertai. Oi ko konrat. Ngi duai ya ko jing pan saj bor ko jing alam ko jong. Ya barok ka wei pa ka wei. Kedonu jong ki kun samla ki baha bapo jong ka shatri jong ka keji pai sabngi ko kerat. Bagi nam so thaj ki nam so lwaj. Ya ka ban karshan ya ban kit ya ba. Na ka ban ta ban panyar ka gospel ko jong me. Hakan ka sla jong ka khandau. Bagi nam so thaj trai ban ya lap ka ktin ko jong me. Tar hadu ka gospel ka lama ko jong me. Kanda yo ban si hakawai pakawai ka danut jongi ki beriu hakawai pakawai ka ri pakajaj ban riu ko kerat ngi duaya ka jing elam ko jomeng duaya ka jing kersan ko jome hapadang ka jing klot ki babun ki jongi ban ngi duaya ro play ka ka por ko kerat men kan mau ro try lo jong usikri jome ya ka me try mela khot naga banta ban try ka kam ko jome usikri jome oblay long tang ubreu hapadang ke jingklot ki babun oblay ngi duai men kan mau yul jong sikri jome tora yul jong usikri jome tora ya ka kamra ka bahnang bo usikri jome yo diang ya ka por ko jong mensi mu jome ka nyoblay pan ngi duai ro tora men kerkhuru tora ya ka khubor ya ka ba usikri jome usapan singau hapadang jong pailang ki bala siuspa ki jome baka khubor kan long ka jing bam ka jing em jungi ha ka dikisi bara ka mino nang ne ko kan rat om bangi mi thali bat suda rengi mi rengkat bat ka jing kerku kum kita ki beriu ki bala thau thon mai ya la ka jong ka jing em ka jungi pangin long kita ka jing ubi Iban pen ubi seki weipat oblay. Try kerkur oblay. Ia kan ka por ka padang sa ka jeng sekri ka jengi. Sim semetrai ka por. Pat sim ya ka program baro pengen saya pendap kan ka por. Konong lembang ka jeng kerku bar ka jeng alam ka jome. Snga oblay ka jeng duai. Ma be ka popobun belin try pa mesem ka jeng em jengi. Haga kertang ko jis sungi duai. Amen. Toblain ngap pat chaskor ka jing pulin ka tien ka bakhu jong pat ka bduai ne ka por na ka manta ka jing tep lang jong ki parabang bi baro hoi mene ka jeng men step klas pen sngo kum to ha bidai bat ka kam mission jong ka jeng samla ki jipis not sap ngi rai manta ka Kechan miet ngi kidang don bon ki prawi bi ki bang wan skani jeseng ban kwa e ka ban pengen mau biang sai sin ling ba jun ka por ba kum ka jeseng samla ki chipis na sap ngi ngila sedang ya ka kam yalap ne ka kam mission da bang sedang ka school hang the saliang ya ka ban ka school menta ka don po ka kaladon ka lower primary but ka upper primary Barkum juru kalar sing khongwer kabadon hangthe khapur asam harani yaingo yoblai begini ki school bro atli glayaj shakmat naga snem barkum juru haibide barga kam mission bagaling khatroi kabadon hangthe saliang ngisongo shibon e daga jengalam ga jong oblai bat daga jing trei sitom jong Kinong turai ngeduk ki mission worker kinong hikai school kibai la turai sitom ya kaban pentelon ya ka kamang the ya ka bangilala ya kaban thung balang hauni ubnai April jong kani ka snem hawdei perka kam hang the mentang idang don sakawai pat ka lengkha mission kata kalong ka dumo paham preaching center lene kaling mission
bat kidan cibun kisnong kebadan marjam bat markhap jong gani ka preaching center nalor ki missionary teacher kibadan harani bada saliang ki mission worker ki bible man kini kitrei ya kabat nalor ka kam school ka jongki ringkat bat ki bible man bat mission worker kitrei hakaban yalap yati kijaka kibadan kijaj benri prepare hati kibenta kam tam kibom dei kasi bat kalong sisya kalengkha kabadang dona pedeng jong rai raidam bakumno kibadang la apat ya kabanang prat ya kabanang trejitom kenang bagat kijaka hang thiru kan long thik kumbolong ko saliang ya mesayo apat ya bantung balang hanigis nem kibanwan ngidon baro arpulai ngot kinong trei hiti mission center hang the nalor ki missionary teachers khan nyongot arngot ki helper way chogida nang tang idon way mission worker ya kabala sponsor da ka jeseng samla silong rilingam presbytery ya ban bu yoni mission worker hang the pangidon ru saarngot ki bible man daisya kembang pastang ke jing trei laya chaprang bang dang don kami ke jing kersan ki jong pi ki probangai beit ki khon samla jong kabalang nadu ki district presbytery nagam ta ke jing ya chaprang ke kam hang the hot ngi songu cibun baleng ba ki jing duai ki jong pi leng ba ki jing kersan ki jong pi ki ba pi ju kersan na kapor sa kapor kelong sisa ke jing rap nagam ta jong ikum ke sinot banginang la ya ban yalap bari anang pen priang ya ke kubor ke gospel kam tam haki kum kiti ki jaka haki babun ki briu kempat jumlah pediang yau Yesus Kristus kumunong penem lemba jani ka poru ngasim ya ka lat ya ka ban ai ya ka jingker pat nagam ta jong pi ki kimi ki pa ki ban kat ha ni ka por ki babon sien dei ma pihi ki pekerjaan ki khon samla hala ki jong ki balang bakumno ki la ki ban pentulun ya ka kam ke jong ki hala ki jong ki balang ki district pada presbytery ngibu ki jingker pat ru lemba jani ka por bana ka banta ki jing ya chaprang jong ka kam mission hang the ba pin so ba ya ka ban ai kelo chaka kam na ka banta kani ka kam mission jong jeseng samla silong rilum presbytery hane ka por nginyo ya kaban lumno ngamon ong ka commission jong ka kiji business sep ngi hane ka por nginyo ya kaban lumno ya kiji aingo ki jongi pat kat ba kinang lum kiji aingo nginyo sngo ya ka ya kiji ya choir na ka jeseng samla balang maulai nang ta ka standing choir jong jeseng samla maulai presbytery pada din kata nak sinot standing choir jong sinot sep ngi para suami kini ki choir ken ai ke jing ruai ke jong ki kawe den kawe pat ngin ya so lang da bang ya ruai ke jing ruai ka basis pa sipo ke jing ruai ka basis pa sipo para din bladep panlum ke jing ingo ngaker pat i reverend AR khathang mau bai so bhai ke ban penkentang ye ke jing aingo kajing ruai ka sis pa sipo kisngi ki por ki aistat lajan poi artat batrai Jesu unwan no saperthei unwan shauno yegi thei soti ki bastat bayai pen kre kleman thai dalele a lanu menwan ko trai lanu menwan ban pendap tin bamilaong a lanu menwan ko trai lanu menwan ban simtino yala kijong kum tu bro lai tu likit khot ke jing ruai ka sis pa sipo kisi kipor piat step ajan poi artan atra Jesu unwa
มันทัดตาเลยลานุแมนวันพูดร้ายลานุแมนวันพันเป็นเด็กดินบะมีลาโอลานุแมนวันพูดร้ายลานุแมนวันพันชิมตีโนยาลากีโจกีดักกีเชนตรายจิสุอุลาเดบยาทูกาชงฮางีปันบิชาร์พายากีดักอากาศิอาอุบนายอากีคลูลาบูกีดักอากาจิงลงเรียวมันเรียวฮีลานุแมนวันพูดร้ายลานุแมนวันอันเป็นเด็กเตียนบามีลาโอลานุแมนวันพูดร้ายลานุแมนวันอันชิมตีโนยาลากีโจใครที่สุลาเกรนชายบาอากิสีขาโตพบกันมันบุญจึงอีรู้กันมันแคร์ผู้หลอกอาอีดูเงินไทรเงินอมมันทัดชูorang dunia yang asa kentian lanu men wan putrai lanu men wan ban pendek tien bamila lanu men wan putrai lanu men wan ban chim tino ya laki jo
Cek cek. Jisu akan mengubah Jericho Kelteng Jong-u Galakta Yaga Wala Kespa Ngadon Gerhai Penban Pensim Kedap Tanjung Kuslai Angka
Show. 是主 know 我爱跟 long 爱你，不爱跟 show。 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 是主 know 我爱跟 long 爱你，不爱
Tongin pendama kecing tuai. Kuk pa jungi uba beneng. Ngi aingu bamalasya sengubha yengi. Bangila bandan hakenaga lempung. Hakenaga nok pai jongi naga sengi. Ngi dan hakenaga por. Daga mensim kaba sengamu Yaga jing crow, yaga jing hit, badi ka bor ka pala, ka ba memewan man penamay, yang nang pap ki bala jat ki bala ram. Abalay na margin ka jing hit balay ka ba pala ka jome, kum ki kon ka bala silspa, ki ba memelatit ka dor ba ka ba ram, ngiwan man pendam ha kamat jome, ban kneru, dakik ti ki ba telat ka jongi, ban ai sige kam ka jome. Abalay na tuay, menakar kuy ka way pagaway ka mensim, kabalay ban ay sige kam ka jome. Balang bagi ni ka jing ay, ka jing sang samlay ka jipis na samngi, ka nang laban pan kraw, yiki kam ka jong ka, lang bagi project, ki ka mission, ka bangidan, ban penyar ki himabay ka jome. Abalay butia kamat jome, lang bajuni ka por, ka basatang kendiat por, ngin sayos ngau, yaga kubor ka jing pinamay ka jome. Abalay da tuay, bahagi na chan mid ka pamantam, man panham, dagi mencer benang ka jome, hagi mensim ka bakodor, kanamangin yo amat, yaga kubor ka batay mensim, kanamangin yo ru yaga jingkar ku, lang bajungan ka jing yasang, Shimti yang iway payway, dakar kuru yang i, bahaga kerteng kebadan botam ke jong Jesus Christ, ngiu idam ngipan, Amen. Tong ben pau ke songu, pekerjaan khoblei na kamta kini ki lai tli ki kwaya. Na jeseng samla palang maulai. Bat kumjur na standing goya jong ke jeseng samla maulai presturi. Ka bagi jingruai ke jong ki kren ke juk kaphang. Ayu ngadai ban le. Ke balong ke jingkeli jong ki arngut kirang ba. Urang ba jong ki nongkrong khajana sakayos. Bat urang ba jong ke ying bendi. Ban ki penpau jong songu ya ka sinot standing goya ke bal ai ke jubab. Pet chelendet. Pai chelendet pinyo amat ke jong i ke jong ublei. Ke jong i kabom jukut kejeng i kabanyai ne junom bada pio amat eta kejeng i kejeng ublei pen i ru yaka shakiwei kublei chibon ling ba kini sur jeng ruai kebolong kejeng alap da kabenta kaburom kejeng ublei yaider kat pat pi kejeng shakuri kejeng pi ki sur jeng ruai pat nang la ban nang pela ya pi pin sakhi ya ublei ling ba kejeng long kejeng im kejeng pi ru Nya poi cakoi ke benta berkata kalong ya kapan yo ban sengap. Iko kubor jong jelap iko ketin ke jong oblei. Pat sai sien pat ni pen pau ke jong songu ya ke jong long lakloi ke jong i Reverend EL Karmo Plang. Belong i pastor badai ban pej ban kemi ya ka balang lai ngkra hapo kelai ngkra persuturi. Ya ka ba ilap light por ya ka ban kat pat ngi. Kom ke jeseng samla ke jepis not set ngi. Yawan sam ke kubor jingalap han ke janmet. Ngi khot sobha ya pi ki pramai be baro. Ki perlok ki projor kat ki bala ban yos ngoleng baget kan ke tendong jing sawa. Ya ka pi pelai por sipor. Ya ban sngap bat shashkor ke tin ke jong ublei. Pastor ngi IT ya ka por ke brang sa api hedian ngi ruai li jing ruai. But hashwai ka banginyo ikaban poi chikan ke bentai kaban sngap shashkor ya kubor nagaktin ke jong oblei nginyo sngo shwai ke jing permana nagaliang jong kesinat bat kumjuru nagaliang jong kapalang Reverend Sherman kene kalong kajing penbena nagaliang jong kajing seng samla ke jepi sinat kejing seng ka bakhat du kejing seng alap hapo jong ne kamalang hang ne balang maulai kan long shibet
hang tai hayeng mani jong ka balang Presbyterian Maulai. Hai ka po san chiteng hadu unre buji kijing rawai revival na kijing seng samla balang maupat. Hai ka po unre buji kijing seng ilap. I Sherman na gani kijing seng Reverend A.C. Marwin. I badairu Sherman jong ke Evangelistic Committee kijing seng samla KJP snat sep ngi. I nong tem organis I Miss Napi Banri di Lingdo. I nong yalam jirwai I Master SD nong se. Ban pule bat ban duai da itemen pesan CK Imyong. Ngin priang I kijinga ingu ringkat bagi koyas na kijing seng samla balang kenton masar, jing seng samla balang nongkwar, na kijing seng samla balang maupat. Ka jing penbena na kaliang jong kijing seng samla KJP snat sep ngi, ban na kaliang jong kabalang. Inong ilap akan kijing seng Reverend WK Hujon. Kinong ilam hai ka prayer cells. I leader teman pesan SP Pengrup. Ki banisya mentan na kijing seng samla Maulai Presbytery, Nong Pendeng Presbytery, Maubu Ribhoi Presbytery, Soyong Presbytery, Maushut Presbytery, ban na kijing seng samla Nongjri Nongpo Presbytery. Kijing penbena na kaliang juga balang. Kebeningkong. Ki kuaya baro ki barwa minimum step. Bat mentah kena kejeseng. Pin sengau baban syong. Hang ni madan hakaman. Tang syuai kena kejeseng. Ki try jong kena kiyeng ki bal pen krek. Nak mentah jong pi ken saya lam ki kiyeng ke jong pi. Kata ke standing kuaya jong ke Shillong Rilum Presbytery. Pin lej hayeng jong ikong shan Talin Maulong, Isa ha Ganesh Das Hospital Quarter. Kebaar, ke Synod Standing Choir, bat ka Standing Choir jong Sora Presbytery. Pinlej hayeng jong ikong Bapendalin Giri Mesar, bat ikong Ibanyarlin Giri Mesar, kadang tanghang ni hajan Hapulu Hills. Nang ta ke balai, ke choir, ke Standing Choir jong Molai Presbytery, kan lej hayeng jong ikong Nikita Bare kabadan hamulai nong lum. Bat lakerpat ru ikitrai jong ini kiyeng. Bapin sngau babon wan syau ini kuaya nang ni namadan nakajaka kabaki kisyong. Kabaar. Kumbala penmana baga jeseng kabak haddu menta gajan mit kan long hang te hayeng mani jong kabalang Presbyterian Maulai. Kum tak itu barok ibasa gi jeseng mit. Bat barok kat kibala banlen. Kum kabalang indes ngau kemen Papinik pai biang sikir mpi yang Kristan gijongi. Kebadan hanong lum, hayorong hem hanong kuar. Ngi pediang sngau bas yepi. Bap nginda sngau kemen bapiniyok bentana gijing bam min. Kebalai. Lakerpan yagi delegates kibawan de ki bos menemen step. Bakin lit pai de kitu giju ki bos. Hadien balawai kani gejeseng. Kini ki bos kiyang ha kate gejaka parking kebadan mar persya ikani ka madan. Bat kabak hadu kalong. Lakerpat ya barok kibawan cengeni jeseng. Pin sngau bah banda kemi bah. Ya kitiar kitar keba pipira. Banum i hamadan. Bakan num long kan numbu cing ya pi. Bat yang iru kum kabalang. Kublai sibun. Reben cemen. Kita gilong kijing pen bana. Nakaliang jong kabalang. Tena pot pat gini ya so lang ni biar ruai kijing ruai ke san spa under puway. Pat san spa san busan na kamrim. Kalau kijing ruai ke kijing pen krek na kamta jong ilang barok habis gini ban singap je skor. Ya kubor. Nak ting jong blay lingbai I Reverend EL kan mo plang. Pai ko nang yat wir blakus lai blatain. Singap kijing kot unang ap lang berot. Yami un pen yami un side par. Ya utup diang kloy wat pen slam yo jod. Dagik tien bajem dagaba syak slam. Unang ap lang burot ukot yami. Dagaba syak slam dagik tien bajem. Dajung iej uong tuwan hanga. Kum tu burot saw tulik dekot kejeng ruai san spa anterpuway. Pat san spa san pusan nagaba kamrim.
slem katana kasem dala kajing ya milasim slam da kajing slem shaway bam la shem da kiktin bajem da kabasha Reverend Chairman Ibalong Chairman Jong Kajingeseng Samla Sinat Sepngi Kinong Kitkam Jong Ka Baro Kitkot Jong Ka Evangelistic Committee Ki Pastorang Ba Bait Baro Ki Balak Banyadon Lang Kinong Yalam Jong Kasinat The Executive Secretary in Charge, Ibadon Rengkat Hakini Kapor, Ki Pastor Bait Baro, Ki Nong Sharai Bait, Ki Dekot, Ki Delegates, Jong Kani Kajingeseng Yalap Kabakerpang, Upat Lang Balasius Pa Jong Ublay, Rengkat Bat Kabalang, Nado Kinong Sharai Bat Kitkot Jongka Kiba Pediang Ya Kini Kajing Syakri Ngai Kublay Ya Pi Wei Pei Wei Hakakerteng Kaba Im Kaba Tiang Bat Kaba Don Bortam Kajong Utrai Bat Unong Pen Im Jongi Ujisu Christ Ngapan Pau Kajing Sngongu Ya Ublay Baula Ibit Ya Kaban Peniang Ya Usyakri Uberit Ubakum Mga Ya Kaban Syakri Lang
ya ka kerteng ka ba em jong u leng ba jong ka jing seng samla sinat sep ngi jongi ngada sngo buram ru ya ka komiti bat ya ka je seng samla sinat hi ka ba ibet ya ka banten rong ya ka ni ka lengkor ka ba kenjaman siem bat ka ba khia ha ki terpeng ki batlat ki jonga da ka men siem jo ka jing sngorit pediang ya ka bangaduai bau blei uni snei ya ka ban kerku yangi bangila ban mat ya ka bor jong blei sa si sien pat ngam don jing arta tien e ru em bau blei ulalong ringkat bat ngi nado ka basdang ka jing seng ula penan kam ialah ka jong ka sinat ula penan kam ialah ka jong ki syakri jong u ya ka ban khot ye ki men siem syaka jing ai bat ka jing pen em ka jong u ngaduai bau blei un kerku sa si sien pat yangi habangi don hakani ka jing seng hakani ka nok phai sngi bangila ban mat sa si sien ya ka bor ka jong u blei hadien jong ka jing bam sngi ka basingyam ka ba ka balang kala ai bat ka ba mangi ngilesem mentalang da ka jing kemen bat da ka jing sngo i bat ha ka jing sho i jong ki kijat sngi yangi ha ka nok phai jong ka ni ka sngi ngaduai bau blei on ya rap yangi bangin nom syo asam thia henrai bangin la banyo asngo sa si sien ya ka ei ka bau blei udon ban keren ha pedeng jongi sa si sien ha ka ni ka jingeseng ha ka bamangi ngialang ya ka ban syakri u nadu bangalayo pediang ya ka ni ka benta ngala pendem ha ka jing duai ka ei ka bau blei udon bangin ya keren layalam yanga syakawai ka benta na ka Bible ka bangingila banlap hakilai teli ki benta jong ka ktien jong ublei Matius kalanong ka bakhat kendai ki dekhot khat riu hadu arfuar nangta Markus kalanong ka basipau ki dekhot khat nyo hadu laifuwei bat Lukas kalanong ka bapra ki dekhot khat san hado khat nyo kini kilong ki benta ki bangadon ya ka ban ya keren rengkat bat ngi baro hakani ka no phai sngi Matius khat khandai khat riu hado arpo Markus shipo khat nyo hado laifuwei Lukas pra khat san hado khat nyo nginum pulir syu ya kini ki benta wat lada ngin sia phai shikini ki benta henresya yang aban puli tang ya ka dekhot ka ba arpo namar banga kham kwa ban banru ya ka lan ka ba khatdo jong kani ka dekhot utau samla ula ong hau ya kita baro ngala sumar na bendang kena don ayupat bangadang duna don ayupat bangadang duna blayon kerku ya kektien ka bakut jong u nginilet cipor syau blay ya ke jeng duai ablay u bau kpa jong u bahabneng ngidap da ke jeng sngongu ya minamar jong gani ke jeng syakri ka bakordor nado kamiet ka basdang Malaya lam yang i top pa top ablay ngilaya yo asngo ya ka jing kraw jo ka jing it ba jong me bat malaya khot yang i kum ki nong pop sakejat jo ka ding pna ka jong me malaya lam yang i ka ni ka sngi ka ba kraw bat ka ba kentang jong me bat ngilamat ya ka jing kerku jong me ha ka jing seng ka bala lek no baratrai sa jisin ha ka ni ka jing seng bat ha ka jing seng ka ba dangsa ngipen let ye ki jing mot berkat ban ngipen pa ye ki khmat jongi syame sa ji sien pat aturai be ye ju syakri jo meu yeng nagane ga jaka ka bakentang tangu nong pop unong pop ya wa me mala sius pa da ka snam ka balami nolum Calvary kni ka bau yeng ha kni ka por ka de ka jing ai jong me ablay be ye penlong ye utang ka jing sawa keren ko kenrat bayi hangau bayeng ka ni kapor
keren nangi ki kun jome ki biar lumlang hagani ka madan naga bentaban mani batban syakri ka kerteng jong me kumen sim ko jong blai ya lai lut si sin pat apleng jongi ka ni ka jingeseng lan mes ngodon kaman pengendu yangi ka pop ya ka hok bat ya ka jing bisharu sngo baban le ya la ka jong ka kam jong me keren naturai upat lang jome un syashkor yame haka kerteng uji sungipan ngidwai bat ngikot kerpat ru amen don ayu pat banga ngadang duna ka Bible kaya yathu yangi ki para bangai bait bat kilok baro ya ki babun ki jingja ki balaja menhaba utrai badunong penem jongi uji sukres udang don haka ministry haka sla jongka kendau bat kawai na pedeng jong kiai ki bas ngawit habang ikan mau bat perkat ya utrai badunong penem jongi uji sukres kalong baudon kajing it banya kendu bat kibriu udon kajing snowit ya kabannya shem bat kibriu uya shem baki hakijing long jongki kumbaki long nadu kiriu niam hadu kiriu madan nadu kibakot kibakia hadu kibapang nadu kibabit kibatem hadu kibastat kibanang nadu kibaim kajing im kababek kajing im kabaya day bat kamon jong u hadu kitu kibayat jengai na kajing isnei jong u bat para bangai bait kabas ngowit kalong bakajing temu halendet jong kita kijing shisha kilong udon tang kawei kabamau kwa bagata kalong banai sesisin pat ye ki briu ye kajing kerku ha kajing em jongki banai haki ya kata kajing dap biang jong kajing em hi ka gospel kajing Yohanes ha kalenong basipau ka khot basipau ka tien jong blai ka kren batu Jisu ang ngalawan bakinyo ya kajing em bat kajing em kabakerhai rudi para bangai bait bat parlok bait kawai kajing sisya syu habangi don ya kaban perkat ya utrai bat unong penem jengi uji sukris hakata kajing ya shem bat kajing ya kendu jong u bat kibriu kawai kajing sisya kabas ngau tenat kalong keren ban pen ngau tenat ya kri ya ki keren ban pen ngau bahaya ki keren banyo ya kajing yaro anaki keren banyo ya kajing ngau tenat bat ya kajing ngau bah jongki Henry ukren ya kajing sisa komba kadai banlong para bangai bait datangin pai sekini ki benta ya ki bangala kedau na do nakmat kum kan nong rim jong kajing selok lang jongi hakani kan nok pai sngi ka Bible kaya thu yangi hangni syapang jong wei briu uwei usamla ya uba amsim daai kerteng ya ka kerteng jong u henrei la suong ba ka kerteng jong u ka kerteng sin jong u kalong usamla rius pa bat ka Bible ke thu yangi ba uni usamla haba ulawan ya kaban ya shem bat ban ya kendu bat u Jisu ukham ya per nakibabun kiwei pat kibalawan ya kaban ya shem bat ban ya kendu bat u Jisu para bangai bait la fin pet ba ya kini kijing sisya na kabaka ktien jong blai ka keren bat kaya thu hangi ngila aban yo i bauni usamla rius pa don satya kijing hagajing em jong u don satya kijing duna hagajing don hagajing em jong u kim don satya ki isu ki ba jirwet jirwat lani ki isu ki ba hagajing em jong u
Henry i kumba ka jing lek bania kendu bat bania shem badu Jisu kasulong tang namar bau kwa ban pen pau yala di hakmat jong Jisu balai kadau kalong habau lia shem bat habau lia kendu badu Jisu habala sedang kajingnya keren kajingnya selok badu Jisu la banyo i para banget bait bau persyang ya kaban impress yau Jisu bat ula persyang ya kaban le ya ka hakadur kabastat ula persyang ban le ya ka hakadur kabangila banong hakadur kabakum ke jingkeli ko nang hikai baba kae kabanga ngadai banle banyo ya kajing bam jukut nang hikai baba pila banya thu mo yanga kumno nganyo ya kajing kababam jukut pipuli kini ki lightly ki benta ki bangala kedau para banget bait Maria persyang Jisu ya kaban batai hau ya ki bau Jisu ngau thu badai ya kaban penpau hau uniu samla ula pai syau Jisu badulong ya kita baro ki ba meme keren ngaladap le lut ya ki nadu bangadang kena ngalabat ya ki hukum ngalabat ya ki jing hikai ngala persyang ban kajing kaba bet kajing kaba janai kajing kaba biang kajing Kristan kaba day kunong hikai sakai pat kaba nga ngadang duna hatu kita kiai ki bamanga ngala adon ki bangala apen bet penjanai pensan yala di nadu bangadang rit haduk mentah bangalalong samla bat bangalalong usamla ubarius paru kimpat biang dangdon kabamanga ngadang duna para pengit habangala pen kre kani ke kubur naga bentakan ke jingeseng hakani kanok paisngi ngayo mdei bau ni usamla ukwa bantip shisha kai ka bau don kamban le ya ka ban yo ya ka jing kababam jukut henrei imat chalendet jong kabor stat kabor perkat kababiang jong u kadon kata kajing ngau sarong kadon kata ka self righteousness kadon kata kajing snobit kajing snobiang haladi namar kiai baro ki bamau ulala ya kaban penyo haladi hagajing jongu i kumbau perkat bagajing long Kristan bat kijing syakri bat kijing le anyam baro ki bamau ulayai le ulala ban yai le haduk menta kilabiang dan kabenta ban pen scam ya kajing bam jukut hau bat udas ngau sarong ru ya kita kiai ki badon hagajing jongu ko nong hikai babha sekai pat si etu yang ngadang duna Day na kata kadau para bangai piit arfin pai siya kani kajinga selok bat kajinga keren na parang Jisu bat uni usam la reus pa Jisu leo iya kajing long jong ukum bakalong uyo iya kajing snow yaka ladi jong u bakasan syar uyo iya kajing snow sarong riu blay kabasun syar ha kajing jong u bat kum tau la pai siya u dakiktian bajem uang kusamla satang kawai kabamame medang duna samla labiang lot kiai baro henrei kawai kabangangayoi kadei kabadang duna hagajengim jongme samla ngayoi
Baka fokus jong me kalalong betang syala ka jong ka jing im jong me. Ki jing perkat ki jong me kalalong betang syala di. Ki ai baro ki badon ha ka jing im jong me ki ker tawiar betang syaka tang syaka ladi ka jong me hi kapor kala dei ko samla bamen sange no ka ba perkat chapang jong la yala di bat ban persyang ban perkat no sasisin naga bentaki wei. Ko samla kumno la da memen dino ya kitu ke jing don jing em jo me baro kumno la da memen sam no ya kitu ke jing don jong me kibas ngau sarong baki dai ki jong me bat ki ba mes ngau sarong tang ya la di hi sam no ya ki samla she ki wei pat hang ta ka jing im jong me kan long ka jing im ka ba janai nang ta sawan ban but yanga. Para bangit iat ka Bible ke thu yang ni. Hadian boleh yo asngau ya kiai ki bau Jisu ola keren hau. Lawan da kajing sngau sarong. Lawan da kajing sngau meng. Lawan da kajing sngau. Jong kajing pen krau ya katakan ladi jong kajing im jong umi nagani kajaka. Da kamen sim jong kajing sngau si. Bat da kamen sim jong kajing sngau duka. Para bangit biit ngam tiap balai ubleu lebu ya kan ni ka subjek ka bakraw ka do anu jonga bangingin ya keren bat pi ki kon balasius pa ublei ha kan ni ka jingeseng ka bakar pang jong kan ni ka por ka mamenta imat kadaw kalong bangi im hakisngi bat kipor kibaladangi bisyar bahaya kalong beriu man beriu jongi nadu kibarit hadu kibalasan kibalarang ba kawei kei kabasdang ya kaban sensyar ya kajing im jong kibriu kadei kajing syak sensyar hakaladi ngila im hakajuk bat kapor kabangila syak sensyar haladi ngilalong individualistic hakajing im jongi ngilalong self-centered hakajing im jongi ngilaklet ban perkat naga bentaki wei hinrei kakjing kemi bat ka fokus jongi kalak ham thau bet sibun tang sakajing im jongi simet bat sakal long briu bat sakal di jong kajing im jongi bat lesi hakani kajing seng kat bangiding ya syong hang ni da ka buram kajing keli ka ba mangingi keli kam ya pher satya naga jing keli ka ba uniu samlau keli da kajing sngo sarong dang don hanga kabadang duna dang don kabanga ngadang duna ngalejing seng ngakit nga ba ay ka kam jong u nga kersan nga ay ka kam jong blay ngalong involve sibun bah kiai ki besno padu blay kiai ki besno bat ka jing im jonga kibiang hato dang don jing duna ha ka jing im jonga. Parlok bayi ladangin assess bah, ladangin kenjing ken bah, ladangin ngin duriap bat ngin persyang ban ken ban wo bah ya kajing im jongi ke ka bamanga bat ma phi ngin yo i ngangit kem kalong kambun sien ngila kam perkat yaladi ban ya ka bangi perkat ya ki wei dang ha kasngi tho dieng ka balalek no kat bangadang ya surok kensan ki kali kilia sange bat kalayadon kaladon kajing halah pedeng jo kita ki kali kadau kalong bau kali ubana khmat kadon kajing wet ha kali ka basya khmat uni ubayang hangta ha pedeng upur syang banya umla uthiu banadien uwan nadien u aihon bat kami kajing halah bat ngaperkhat kadau baro kalong namar bang ya perkhat tang naga bentaya ladi kat banang yahat kisngi kajing embryo kalanang yai telun sya kajing perkat yaki babon balang sya kajing perkat yaladi ngilas dang banlong egocentrik
Ngilas dang ya kaban ban pen pa ya kiai tang syaka jeng im jongi marwai ban map ya nga nang ni na kajaka ka bakentang kita kiai kimja syaki brio kibam itu bat kibam tiap yau nong pen em kija hangi iwei peiwei kibakam ya ladi bangilong kikon kijong blai ngadang syong kali sisien haka taksi kat badang yad kaladon ka jingeseng kadang day kamit poya bat kumta hapadeng jok jing kamnya ajong ka jing syong kali kensan ita ibanya ya ka kali ibale si naka ka bai keren ngala ban perkhat ba imday satya ibala long kristan nani ibala tiap yau trai yong kumni pinong kumno ba yong yang pinong kumno kini ki brio ki let kan se jingeseng Henry kini kijo ki priuhi sibit nalawai ka jingeseng ki banya mare ki banya tendru ki banya blok ki banya pensakut ki banya nia ki banya mai kini kijo kini ki let hi ban syakriyo blai Henry ke kut hang tu ndah balami no anang tu kini hi ki bia mai ki bia nia ki bia pekdom kumno ki syakri blai kumni para banget bet Ublay ukeren yang pada pi hakani ka jingeseng hangi ki belong ki khpa hangi ki belong ki kemi hangi ki belong ki khon ki khti lada ublay ni snai bania rap yang pada pi bangingin pai kendiat syathi syabajeliu jong ka kamra jong ka donut bat ka jingmut jing berkhat jongi bangin yo ibha ya ka jing im jongi kumbak ka kalong hatu ka jing berkhat jongi kalong mu hakadur kabas solensa lani kabayar kabangi perkat ya kiwei ni yo khambon kijing perkat jongi kilalong tang syapang ya ladi pipai sikiteng kong yi pipai nakawei katengkong syakawei pat syakajing lumlang bat karensan jong ka imlang kasalang I kumba kini kijing mi jong kata kajing sak sensyar kajong ubriu hakata kajing long kabau perkat bun sien tang na kabenta kajing imbat kajing long jong u kilas dang ya kaban kta tang ya ubriu henry kilas dang ya kaban tut seki babun balang para banget bait pai seka imlang salang kabamanga bat mapingi don kami ia ka jing long jing man jogi long yeng long sem jongi ka kabamangi ngiyoi maaf yang ia ka jing long indifferent jongi namar baka fokus ka jing perkhat jongi kalong betang syapang yala de ngi em ka jok ka baki beriu ki perkhat yala de bat kim tre asyu ban perkhat kabala banja haka jeng im jong ki wei pat pipai syaka kitab Genesis pipai syaka kitab Genesis kelong bakat para pai syuk syedok kelong ka arfuai pian kan mau hang tu bawat u Abraham hi nah bau blai ulong yo Abraham bat ya ka Sarah pian sayo kun sa penlong ya pi kajat ben riu ka bakrau kini ki brio haka jaka bakin ap ya ka por jong ublai haka jaka ba makikin syania haki ai ki bau blai ula ban le haka jing im jong ki henrei ki lakut jing mut ban le sta hi daladi ban shim ya ki ai daladi bat ban persang ban le ya ki ai dakakti jong ki hi Kukpa ong kasara balai phim song kurim no ya ka hagar kabalong kani kabalong ka syakri jonga kata ka jing keren ka jong ublay naga bentapan penyo sembai kumba mau keren kanurlong leng baga jing song kurim jong pi ya kani kabalong ka syakri ki perkat yala de kim tre asyu ban perkat wat ya ublay ubal akren bat ubal kular ban kular ya ki ban aya ke jengkerku bat nagata ka syong kurim lami u Ismail syaka hagar kabala syong kurim ya
Henry la fin pai sa kitab Genesis kenong ka arfuai ndah bau bleu la ai haka por jong u haka ya jong u haka timing jong u yau Isak ublong ukun jong ka jingkerku kei ka baja kinsan ka wai ka sengi kani ka Sara kalapai so Abraham bat kalong beno ya kani ka beriu ngamla ban sya ya ka ngamla ban sya yauni ukun jong ka ngamla ban sya ya ki bamaki kin yo ya ki jingkerku beno ya ki bat ka Bible ki thu ki bapli kahagar kabolong tang kamrau bat ka Syakri ukun jong ka ubalami mdei namar baka kuahi hendrei namar ka jingle baka jing kuak kwan mentoy jong kiwei kila kelalong kesok pudung jong ka jingkit ya ka jing jenjar bat ya ka jing balale ta kiwei bat bapli kilayat sakama hakari klau bersyaba hapdeng jong ka jing kabakara Abraham bat ke Sara kila perkhatang syapang ya la dia kila perkhatang syapang gajing em la jong kila perkhatang syapang gajing mentoy la jong kim sim perkhat naga benta ka Hagar kim sim perkhat naga benta ukun balami nang ta Ismail tang namar bakila abiang ya la dia tang namar bakila asngusuk ya la dia kim sngoye wala da gajing em jong kiwei kan sujud kan syukut kan suprano kumto para bangen bet yang ini apa syaka lang salang ba mga bat mapingi don yang ini pet ya ka jing long jing man jong ka lang ka salang bat kilong yeng long sem jongi hatong emyo imo ya ka jing jot ya ka jing pat ya ka jing pra bat ka jing keli ka ba mga bat mapi ngihap ban keli ka long balay kat kini kijing jot Kipasir kay. Hato kam day mo namar. Ka-attitude, kabalarong hauni usam larius pa. Kabalong kaju, kabala arong ru hakajing im jongi. Kumkikon jong ublay ru. Ngadang duna sa ayupat. Sa kaaypat ngadang duna. Sa kaaypat. Kabanga ngambiang haladi. Pat namar. Bangila penlet jing muatang syapang ya lade. Ngila perkhatang syapang ya lade. Kajing mi kalong. Kajing jot jing pra. Hakita. Kiba manga bat mapi. Ngia tengku. Bat ngia kersyut terpeng. Hakajing yat nanti. Man kesengi. Ngasngo kumbaw blay khot yang nga bat ya pi hakani kajing ngaseng. Bangingin perkhat no. Dakaway pat kajing perkhat. Bagita kalong menu kadai kasian kaba mangabat mapi. Ngilas dang ban perkat ya kiwei. Ngilas dang ban yoi bakiwei ki khambaha ban yangi. Bat kajing mentoy bat kajing kerku kabaja ha kajing im jong kiwei. Kadai kajing kemen bat kajing sngoba ha kajing im jongi. Ko ki khpa ba iet kapor kadai bat kadai menta ka bau bleu khot yang bat ya pi bangin keli ka ni kajing keli. Kilong kemi ba iet kini kadai kajing keli ka bau bleu kwa yang apa dia pi bangingin ya keli ha kani kajing seng ki parlok samla ba it kani kadai kajing keli ka bau bleu kwa yang apa dia pi bamangingin keli ha kani kajing seng namar ba kadai ka appointment ka jong ublay leng ba kajing seng samla sinot bau bleu kwa ban ya syam bat ban ya kendu yang apa dia pi namar bau don ka business ka batikna bat ka bakerpang na ka benta jong iwei pai wei leng ba jong kani kajing seng lapan kan mau yang i kajing ja ka belajar ka kitab jong Daniel hakabalayat hu yang i syapang wei pat usim samla hot ubalaki wa ka khet ka jong khpa jong usim Nebukadnasar nah baulaki ya ka khet ka jong khpa kalong ka khet kabala suk shisha
Don kam syu ya ka bandon kti ha ka bahap ban le thama bat ki nong syun. Don kam syu ya ka ban le lani ban pensitom ya ladi ha ka nono ka dur. Satang ka wei ka bau news im samla uhap ban le kalong tang ya ka ban sensyar hok. Bat ban sensyar baha ya ka it bat ya ka hima ka bayar ka bau kupa ula dep penbiang lupa na ka penta jong u. Mereka kitab Daniel kaya tu yang iki para bangai baik bau news im haka jaka ban penpai ya kajeng perkat seki luk kilak seki it ki hima bat seki kon ki hajar jong u ula penpai ya kajeng mut jeng perkat sya kajeng im la jong ula penpai ya kiai seki kajeng im la jong barka Bible kong ula klet no ya ki briu bat ula kelat no ya ke hima bat uda pen serwa ya la kajong kajeng im hakijing sngoba hakijing le kemen tang na ka benta kajeng im jonguhi para bangai be ngi im makis ngi bat kipor ki bakajing perkat jongi tang na ka benta ya la di ki penlong yang bat ya pi bangin jam palat ya ki pot jong kiai ki babha ke imlang salang teng ngingam sekijing snobha ngingam sekakiat ngingam sekidrugs ngingam sekijing im auria ngingam sekijing im langkar bat ka bas ngosi hakini ki sngi bat hakini ki juk jongi kalong bawat kilong yeng long sem bat wat ka syong kha syong manru kadai ka sok pudung ka basya target bat ka ba mat ya kajing ka ba kraw hado kata don bangaduna habam don bangaduna balai ngamla banle ya kiai naga benta jonga balengan perkat naga benta kiwei haba kiai ki don ahmat bat kilong kiai ki bamentoi naga benta jonga kahima kajong Belshazzar kalamat ya kajing kikon ki hajar ki lamat ya kajing namar baus im ula perkat tang syapang yaladi tang syapang kajing jong uhi para bangai bayet ngesep tieng bayo hadok kani kapor bamanga bat mapi ngia syakri ngia pendan buram ngia penkraw ya kekerteng jong utrai ngesep tieng bayo kumnu hakanu rekanu kajaka jong kajing jongi kidon kiai ki bamanga bat mapi ngidang i naga bentaya ladi bat ngimpat sim ai tilut yaki syaublei walada kakwaya jong kawei neki kwaya balarwai kapan kan mau bangi depan ailut iki show blay ka Bible ke thu yang indah bau blay ulak khmi ya kajeng jong Belshazzar banda habau yo i bakiai kilalong palat sisa yo put balapan sya ka kitab Daniel kalnong pesan ka khot ka bahar arpunyau kaya thu yang i ba kalami kajeng tho kabala tho jing tho haka kenro many tekel upharsin many la thau ya ka hima jong me bat la pen wai no ya ka tekel la thau ya mi ha ka tarajur bat la shem bama meduna bat ka bami nang ni ong ka Bible tang hakatai kamit ndai la syai ndai la sisngi ndai la arsngi tang hakatai kamit o kinong syun hakadur jong kimit kilawan hiar thama ya kani kahima batna pedeng ki babon ki balakelon Belshazzar ulong uwei na pedeng jong kita ki bagajeng jong u kalakut no bat kahima la ai tino syaki wei pat bat om shu show ki para bangai baik bat ki parlok baro ki badon hakani kajing syakri hakani ka por ka bamenta ngasngo umbau bleu khot yang bat pi lingba jong kani kano phai sngi kat bamangi dang don ya ka ban syakri pan penon buram bat pan pen kraw ya ka kerteng ka jong utrai
Bamangingin pa ingin yet bangin kemi ela ka jong im jongi marway. Yo kumno re kumno ngila penlet jeng mot tan tang syapang yala di. Ngila konsentrate tang syapang yala di. Bangasyap tieng bayo namar ki jing long jonga, namar ki jing le jonga, don manu re manu, kibamat ye ki jing kibamat ye ki jing yale, kibamat ye ki jing sngosi, kibamat ye ki jing jenjar ha ka jing namar bamangi ngisngau kum bamangi ngila biang lut ha ka jing jongi shimet. Para bangai piet ublay ukhat yang apat ya pi, bangin kemi bangin yet. Ialah kajong jongi. Hakawai kapor kat pagadang let ya kaban yalap sakawai kajaka. Kapadang yat hakajing yat jenti surok. Iwei hap ibaret ilawan ban ya kendo ban nga ilawan kublay yang nga ilabat yang nga nakakti. Balilong mama pastor. Ang oye. Ujisu ula anem ban penkelaya kajing jongi. Ulan man penkelai ke jing jongi. Ngong balai iet fi ong kumta ngala kedup ngong balai fi ong kumta. Ngakuati bau jisu un penkelai papa jonga. Idei babahaba. Haba imdi haba imbam. O ilong ibabahaba. Henry tang suladi sulabam. Kemi tang ke jing sngosi ayem. Isyo ayai mai. Isyo ayangi. Kayeng jongi ka kolmar, kayeng jongi ka tanda, kihura sudah. Jisula neem, ya kaban lei, ya kayeng jongi mama pastor ila jauh ki umat. La kedup ya ingong habayet. Jisula. Mdan kano ka bau jisu umla. Pinget ya. Yang hohat mama pastor ngenget, ngarung ngenget. Nginya duai bau jisu un pentamai bore kayeng kasem jongfi. Para banget baik, ya sila dangin pai, siya kajing yat lenti jo kajing jongi, sibuan ki ay ki baja ki langga salang, sibuan ki ay ki baja ki long yung long sem jongi, kalaban long namar, bangila perkatan tang siya pangyaladi. Ngila penlet jing mut tantang siya pangyaladi, ngila perkatang tantang siya pangyay ki banlong kajing mentoy bat kajing bahaj, yangi bat kumtangim perkat syo, naga benta ki ay ki panyasno, bagajing jagi babuan balang. Imla aban mudur, ya kajing jersey jong kajing sniu ki balai pujat, ki bangimat, bat ki bangio iya kini ki por, bat ki sngi, ki jongi ki pamenta. Kadado, bakal adon kajing pengkenyo, ya ki long yim ki long sem jongi, larwai meneh, dakawai ni ki kuaya, syapang jong kitu, ki syakri jong ublay hakayeng bendi kabaka kitab ki kam apostol kekeren. Bau niu nong ap bendi ke ka bau le ka long. Ula kot jing mot ka ban sim no. Ila ka jong ka jing jong u habau yo i baki ai kum sim long shu kum baki dai ban long. Henrai. Uyo asngau pen ban ya ka sur. Ka bau ka bami ibat ka bala keren. Wat peneng saw ya ladi. Ngibaro ngiadon hang ne. Wat peneng saw ya ladi. Makajuk. Kabangi pen mensaw ya laga jong kajing ngi pen mensaw ya laga jong kiyeng kisem jongi ngi pen mensaw ya ka lang ya ka salang hi namar bangila perkat bat pen lejing mut tang syapang kiai ki biasno baga jing jongi para bangit baye nrei ublay ha kani gajan me uwan syanga bat syapi namar ba ulang ublay wadap da kajing ihit bat kajing isnai ubamman baga wairu ka mensiem kan jotno Ubamon bakawairu kayeng kasem kan jot kan pat bat kan parano. Bau keren ni kiktian ki basyay hanga bat api. Teng kong postor habang akre ya kajing keren. Don ki ay ki ba ngong terai ngan keren kum kata. Kin sngo kum no iya nga. Kin ong kum no iya nga. Bat ngayo sngo bau ong lada. Kim yo asngau. Kumno kin perkat. Balada kim perkat. Kumno kin yo i bakadang don kalap. Ban pen kalap, ban pen thamai. Ya kajing
jongki. Para bangai iet ublayu iet yang apa dia fi. Uni usam lari uspa ulawan da kajing ngau sarong. Henry ulami ino da ka khamat ka badiao bat ka bas ngausi. Henry ublay ha kani kajing sengu kwa bakumbangi wan rengkat bat kajing angnut da ka mensim jo kajing ngau kumen da ka mensim jo kajing ngau kwa ban ma jing shaman sim ukwa bahaswa bangin mi nang ni kajaka ngin mi nang ni rengkat bat kajing kerku. Bat kata kajing kerku kala abanja. Ndah ba mga bat mapi ngin sedang banyo iya ka jing im jongi kumbaka kalong ngin sedang banyo iya ki ki persyang ya ka ban peniat ya ka jing im jongi ya ka bangi hapan yu isai bakin numla pan ya lam yang isya no syanoro ndai bangin yo i badan tangwe ubala ban ya rap lakadei ya ka jing im jongi simet lakadei ya ka long yeng ka long sem wat lada kadei ya ka ri bat ya ka jat ben riu ka jongiru badu tau deu trai badu nong pen im jongi Jesus Christ ubong syai ka gospel ka jongi anes ka nang bakatsan ka dekot ka basaw kalam mga pimla banle em para bangai pi jublai uit yang abat ya pi Uwan siya nga bat siya pi menta leng bagan ni kajing seng sa sisiyan. Badu kwa ba mga bat mapi. Nginya kenjing ken sa sisiyan pat. Rengkat pat Ale pi uang ka kita po isaya. Nginya sat nyalem. Lada ke pop jong pi. Kasaw han kan lipar. Kum kayor. Bat kita kibalaban le Mday mau. Henry day mga pat mapi ngikloy ni em sywa ba mangi ngin mi ino na gani kalempong jong kajing seng bangin penret ya ladi ngikloy ni em bangin ino ya kamen sim jong kajing snow sarong ya kamen sim jong kajing snow meng ngikloy ni em ban ino ya katu kajing perkat jongi tang syapang ya ladi bat kiai ki biasno ba kajing em jongi ban sedang ban perkat iki wai Lesi ka yeng ka khmi lenti ban yo ya ka jing kerku na phi ko ki khpa jong ka yeng ka khmi ban yo lenti ka khmi lenti ban yo jing kerku na phi ki khmi jong ka yeng ka khmi lenti ban yo jing kerku na phi ki khon jong ka yeng mano ban le ni kloi mo ha ka ni ka jing seng bangi ngin ban bet ya ki bangi ngi dai ban le Aku akan ikapor bapin pendam mela ke jong ke kli. Aku bapin kaprep mela ke jong ke kaman. Aku akan kot ikiparlok jonga. Idoni weisur jing ruai bakta bahai ke donut jonga. Ban ngaku akan pensengau ini sur jing ruai. Ban ngaku akan mapipin pendam makal air jong ke jing duai ban pet sela ke jong jong pi. Namar bau jisu donang ne. Uku akan ya keren bat pi ya ke jing seng. Bat uku akan mapi. Pin ken jing ken rengkat padu hakani kapor hadien bangila pendem la jong ka kli ngila kaprep la jong ki kamat ngan sa aya pi ya kalat ba pin wan pim nam wan sha ngau brieu pin nam wan sha ka jing seng samla sinot nrai pin wan sha ka jing sup bat sha ka jing pen thama ya la ka jing em jong pi ha ka jing dai bat lau jong unong pen em jong pi khnang ba Pin mi inang ni na kani kajing seng rengkat ba kajing siam mensiam pin mi inang ni na kajing seng rengkat bat kajing pensyat bor bat rengkat bat kajing kerku tong ini pendam makal air jo kajing duai banakwa pin sengap sya syukur kandiat ini jing ruai bangidon ya kapan ruai
Bantang do nut mong ba u cha umat u ai ti la ching im ba pin la ban snow a tu pin dang ong em ya u ni u brin la Jesus Christ yang hang ni menta mat ka ba ting shat padam ki umat wat ner laki ti balsa ki dak re o pindang om em ya une ubri kumno pinlak mi yakman jauh umat batang ya pibu berkah Pinong pimpat ko'y banay la jing im Taru jing iku pimong Jisu dan hangde lagi kti tiang ner Kinyo ida kadonut lada pimpet lagi kma Uenolud hapi Laulale lut paro hatu pindang om em ya une ubri kumno pinlak miyak ma jaong ma abatang ya pibu berkah pinong pimpat ko'y banay la jing im Taru jing iku pimong Siya hagakli Jing im hakti jong u Ato pindang ong em ya une ubri Ato pindang ong em ya une ubri Jisu yang hapadeng jongi ini kejing seng perlak baye bad uyai perkhat ye ya phi bad yang phi don kam ne em ya o phi don kam ne em ban phai sho ngi don kam ne em ban ya khen jing khen bad o tung ne dwai ko khpa jongi bab neng idap ta kejing sngongo ya mekat ni ngi don na kene kejing seng mela khot yang ngi ne ki yang ki sem jongi kan rat mdei ban chuan kai mdei ban chuan na ma pakade kejing seng ya lap jong kejing seng sinot samla jongi ndai na mar me kwa bangin ya khenjing khen rang kat pat me hi kan rat ya ki khoro khoram jong kejing em jongi me i kejing yat yanti jong kejing em ka babon bon sien ngi tap da ki mas ngi phong da ki dormul bula Syakmat ngi penpau bangi kemen bangi sngau pa bangi po sam ki henrai halendet ki don kejing thang ki don kejing sngau si ki don ki omat bagi don kejing pat jonot mei kan rat be pat bai snai bateng teng bat bun si namar jongi namar bangi la iet ya la di bat ngi la perkhat tang syapang ya la di ki wei pat ki mat ya kejing mong ya kejing pang namar jongi ki yeng jongi ka emlang ka salang jongi ka long brieu man brieu jongi kamat iki khoro khoram bat iki jing ku kan rat ya rap ngi kan ka jing seng la ngi sngo thu bagi dan ki jing bat ki jing le ka jing em namar ba mepet bat perkhat tang syapang jongi ku balarwai bangin wan kan rat ban khen jing khen rang kat bat me ha kan ka jing seng haban sai lat yo pat lang jo me ban wan sya kejat jong ka ding phna jo me ai ya u ya ka jing shlur ablai wat sya kan rat be bangin perkhat ya la de bangin perkhat ya ki wei wat sya ba ka jing sngo ba bun jat kan san sya re ka jing em jong ila dangi sngo thu ba ma me malakran ai ngi ka jing sngo shlur kan rat bangin wan sya me na bangi tip da ka bangi wan sya me da le le ru menam pen ran bu kho ya ka jing em jong
keren kan rat ngin selit pai shiki ngin selit pai shela ke jong ki jaka shela ke jong ki snong shela ke jong ki balang rewat sya bangin mi rengkat bagado anot ke pasanot ngin it pai da ke jong sngohun bat ke jong kemen bor ba pala kala turaya ke jong em jong na do bo jisu larung nga ki jong perkat jong ki jong sngo jong ki la do no mentang ala perkat na ka bentagi we kumba mau la le na ka benta jong Shem ke buram ke jenguk, shem pediang jeng duai jeng kot kerpat. Haka kertengu Jisu ngi duai. Amen. Para banget bihet nganget scam bau bleu lak keren yang ngapat ya pi kan ke jeng seng. Bat ke ke bangin le ka long ngin siar wahai kan ke jeng ruai ba arspa nyo pun riau. Bat ngakot iet ya pi de ka men siem ka bas ngoret kat mangidang ruai kan ke jeng ruai. Hanu no ba pi don. Pi tep bau bleu lak keren ya pi. Pi tep ba fi don kam ban ya kan jeng kan rengkat bau Jisu. Shumi nak jaka ba ma pi syong shuwan cha kejat jong ka deng phna nginya duai rengkat bat pi kendiat ki counselors ki don kin sio ban ya selok bat pi kendiat bat pin selek pai sha yeng rengkat ba ke jing kemen rengkat ba ke jing kerku ars pa nyo pun rieu kat pangidang ruai ya ke jing ruai nang no na ba pi don wan om sha upastor khan mo phlang don bor ban le ya pi wan sha Jisu wan sha ka deng phna wan cha kajing penthama ya kajing em ha kajing adai jong ibadu arspa nyo pun riau kumbangalong atrai baba ba medang khot sngo bha yang akas nam jong me long hok yang atrai baba ngawan arspa nyo pun riau Iya yang ngalong atrai baba bamela kot snow bhayanga kasnam jong melong hok yanga atrai baba ngawan wan show Jisu lok bae stang ban wan kat ngidang ruang nang ni nakmat nang tuna pedeng satu sedir ki parlok samla ki long khpa ki long tuni wan show Jisu ukhat iet yang abat ya fi ulapan kre abanya syam yang abat ya fi bat gani gani kesngi ka bau labu bangi ngene syam bat ya kendo bat ale sene syakma wan sene syakja tadi ublay terku ya kajing im jong fi wan parlok bai wan lok bai wanum pet ya no nuru wanum perkhat ya no nuru kajing penim kadai ka jong abat jong fi simet haga jing adai bat lau jong unong penim kajing kerku kala banja ya kayeng kesem ka jong bat jong piru ladanga bat ma pi ngikut jing mut ban le ya la ka jong im jong isimet haga jing adai bat Jisu wan sha Jisu wan sha ulap ba wan udang khot yang bat ya pi haga ni ko po wan lok ba wan sha Jisu wan ilong khpa wan sha Jisu Kilong kami wan show Jisu parlok samla bait wan show Jisu ki heparit wan show Jisu ukhot it yang apa dia fi kan ke Jisu wan lok bait wan show Jisu umba ngalong dan yang hi men ma
Kadi kepuar ke bekentang ngam kuat ban penslem teng kibriu ki sidong imat kia penbor ngam kuat bakan longkum ta ndre ngatep bau mensiem jong ublei udang ki laj lot ya pedeng jong ye kani kajing seng para bangit be na da pios ngau bau mensiem jong ublei keren na po jong pi wat pene ya kedonot wat pene nong ruai uam jing bu teng wat ai ya pi kan syukur ba pin sapai ndal apoi kapor wan rangli wan juki wan kloi no kat ba kiwa kat jing em kidang tuot suar pa ngalit pet ye wei parlok ibe si tom hospital ila em jengai na ujisu barabang ila pan ye kendo ye imla syu pan keren kalong kabesen ya do kata-kata ngili ya keren kum kinong sarai ngili ya duai ndrai ngam tep kumu brio lai lala ne em ya kapan pai si sha syu ujisu wat ada nganget scam bala dangi pai syu unom penrain bu kho barabang it kat pa udang khot wan syu nginum pen slam ngin rai stang si sian hi na do khot ba ar bat kat bangidang rai yang no ba pipidon pitip ba ubleu keren wan syu jisu wanom pet e kiwei wanom berkat e kiwei jeng em ka de pi ba de ka yeng ka sam jong pi ki long pa wan syu jisu long ka me wan syu jisu ki khon jong ka yeng wan syu jisu ka ne ka de ka jing seng na ka benta jong e ka khot ka ba Ngalong kampen slam shu kabor kasnam kanang pendu kapapa tungit jon naru atrai Pelaban don siya tu sedih melaiwan inap ya fi pelaban don pedeng jong kecing eseng wan inap ya fi pelaban don sini sekma wan jong sim ya kesen jam kadon kam tang si sen jam bapin wan bapin yo snow bau jisun kersya bapin mat ya kecing im jong kecing kerku kecing im jong kecing jong wan jong jisu lok bai kani ketika por kabau lapen krek nang banya siam banya kendo bat nga bat pi leng ba jong ni kajing seng kaba mau la keren leng ba kajing seng samla sinat bamangi kumu padlang jong ublei ki balak ban wan jong ni kajing seng ngini omat ye kajing kerku kaban syong dap ha kajing im jong i haba manga bat ma pingi IT kajing im jong i show jisu wan show jisu yang hi men ma pelat men pen kudli kakum kakular jong mehi atra wan la bai wan jisu khot i ya phi wan show jisu dang khot ye mi na ka jaga ba pipi syok wat sha bo soitan on pene e ka do anu jong wan lok bai udang ap yang apa dia fu ki jingker khu ba thamai kin saja ka jong em jong ha ka long yeng ha ka long sem jong ndah ba manga ba ma pi ngi sim ya ka na bangin ya khen jing khen ba jisu bangin IT la ka jong em jong i hau nong penem baru nong suspa jong Yesus Kristus wan lok bai syati syapedeng bilawan wan show Yesus syati sedih wan show Yesus udang khot i jadi bilawan don syati sejaka bayang ki kaliru pitip bau mensim jong ublei keren ya pi wan lok bai Yesus udang khot i ya pi ngin ap ya pi ini duai rengkat bat pi ki counselors kan saya duai rengkat bat pi pin mi nang ni na gadi gajing seng rengkat bagi jengker ku rengkat bagi jengker syaitan wan show Yesus wan lok bai udang ap ya pi udang pejit yang abat ya pi udang yai perkatang syapang jonga bat jong pi pada kuak ba manga bat ma pi ngin sim ya ka senja bangin wan sakejat jong ka ding wan lok bai leng ker ku ya wan i have bai wan show Yesus
kilong kawan syau jisu kisamla wan syau jisu hot wan ubleun kerku pikit khot kita lagi wan kene de gajing seng bau bleu lapan krek nang naga benta jongi wan syau jisu ngalong ben diang hi ben ma pelat hot wan syau jisu la bandon sya tu sya diam lele wan ngin ap ya fi sya kini ki benta kita sya pedeng sya khmat ru wan syau jisu khot i yang apa ya fi pada kuat ban kerku thma ya ka jing im jongi wei tai wan syau jisu wan lok wei sa si phang por ngin sa penuai no ya ka jing seng ngan sabu ka jing duai ka bakerpang na ka benta kitu barok ki bawan sya khmat Bangan sekerpa i Reverend Arti Sang Diari Chief Secretary in charge jong kesinot samla jongi lain sepelat yang ida kejeng penuai wan syau jisu parlok samlawan jisu i jepi long khpa wan jisu i jepi long kemi wan kene ke por ka bakerpang bau jisu i jepi wan sekejap jong kading wan ban ma de kejeng sat jong kesnam ka bau jisu lapan kre naga benta jonga bacong pi wei tai wan lok ngawan wan syau jisu lok kam julong ka baladir ban wan syau jisu kanunu kopor kalong kopor ka babiang bangin wan syau jisu wan syau kadon gajing penki ya kadon jonga bagi dang don ki bau bleu la keren na kani gajing seng ki bas ngau thu bagi de bani kenjing ken kat bau jisu kata kadon gajing keren na kadon gajing ki ya kamen siem jong pi mi na ka jaga ba pi syong wan syakma wan bani kenjing ken wan bani suk bau jisu pun penthmai bani ku ya pi wan lok pe wan syau jisu hoi long ke kilong kemi wan lei wan lampat long ka baladi wan lok bai wan syau jisu kala bendu yaki jing ban long ujong menga lok bai umen sim jong bleu dang khi lai lu da pleng jongi kani ka jing seng wan syakmat wan syau jisu penthma ya ka jing em jong fi ha ka jing dei ban wan lok bai jisu dang ap yang apa dia fi wa ban kerku yang apa dia fi tembak kani ka jing seng wan ngin ap dia fi itu ki pedang don satu sedia wan syakmat kawan salah sekini lam ya pi satu saya pedeng satu saya kejaka ba fitang syok ba fitang yeng pimpat semula ban sim ya karai wan lok ba ye wan umbu teng bayok kan long ka baladir yang apa ya pi wan syau jisu ngalong jing e jong we kala yaki jing ban long ujong mi ngakwa atrai babhangawan min serwai setang khot bakat do reim lei lok bai ta fi ngau bau bleu keren ya fi mi na ka jaka wa fisya la banwan sini syek ngin ya tuai lengkap pi wan syau jisu wan bleu kerku pi wan lok bai wan sekejing penthma ya kejing dei ka jing em jong pi lengkap wan syau jisu
ban jengai wan chu Giêsu wan perlok samla Giêsu dang ap ya pi long khpa wan chu Giêsu udang khot iet ya pi long kemi wan chu Giêsu ki perlok ba iet chwa ngin penwai no ikini ka jeseng ngadon tangi we jing kerpat barit dar fidon ka jing sungusa anot ha ka do anot ba ka mensiem ka jeseng galawai ru wat phailen det no na kani ka jaka bangi long jeseng philaban wan chini shakman ki counselors kita ngedon nginya duai rengkat bat phi dei ban mi nang ne na ka jaka rengkat ba ka jing kemen ba ka jing kerku mentarungan sapendem no ka jing duai bakat bangadang duai dar pisa anot wan kam dei ba phiwan she ubrieu phiwan she Giêsu phiwan she ka jing pentamai jong ka jing adei jong phi rengkat bat u aku aban keren khandiat ya phi ke balawan ban IT la ka jong ka jing em jong phi ubleun ker khu ya phi ki men bat ki para jongi haba phi lawan ban IT la di ha Giêsu ngadwai ba ubleun ai bor ya phi ba phin mi nang ni da ka jing kemen mi nang ni da ka jing siam men siam bret no ang ni ya ki pop ya ka jing telot ya ka jing duna ya ka jing e baro bat mi nang ni rengkat ba ka jing siam men siam bat ka jing ker khu ka ba ublei udon ban le ha ka jing em jong phi nang ni syakaman ini pendem ka jing duai bat hadian kata Reverend Arti Sang Diar executive secretary in charge jong igi sam lain sapelaj ka jing penwai ini duai ablay ubau kupa jongi ubah beneng idap da ka jing sngongo yame namar ka ni ka por ka ba koridor ka ba memelayat lat lut apa deng jongi ablay ngi osngo te kan rat yo men sim ba khut uba khi apa deng jongi wat hado ka ni ka por bangi don ban mani bat ban syakri yame ki don kini ki men ki don kini ki para jongi ki ba yo osngo yame kan rat ki osngo ye ka jing pen khi jong me ya ka men sim bat ka jing em jong ki bat kim sngo sok kan rat ban syusyong ha ka jaka ba ki don kum ta kan rat da ka men sim jong ka jing sngo iet ya meh kilami na kejaka bagi don bat kilawan shani syakejat jong kani kejaka kabalong kabathau ya syakejat jong kadieng phana ka jomeh bamaki ken IT no ya la ka jong ka jing im jong ki syameh ngangam tip balai bamaki ki wan syakhamat met tip kan rat namangem la ban buri e ru em na khmat jong meh ngila ban tap lut iki na khmat jong ki brieu ringem la ban tap e ru em na khmat jomeh kan rat be melakularti kita ki bawan syanga dalai leirung anum penran bu kho taplup iki da kasnam ka balami na ulum Calvary ayaki ka bor kan rat bakin mat ya ka jing kemen ya ka jing shaman sim ya ka jing sngo suk ya ka jing sngo hun bakilawan sya kejat juga ding puna jong meh lada kilawan rengkat bagi jing lada kilawan rengkat bagi jing melien basniu lada kilawan rengkat bagi problem rengkat bagi jing syam babun jat bagi ya kendo ya rap bakin berat hang ni hatrai kejat jong ka ding puna bat bakin mi syu nang ni rengkat bagi ni keju ke jing kin mi da ka jing syam sim kin mi rengkat ba ka bor ka bathamai kin mi rengkat bat meh kan rat oh kin ruai kung bong nong ruai syam sim bor ba pla ketrei ka jing em jonga ketrei ka yeng jonga na do ba Giêsu la rong hanga ablai ba yet nya duai ba men ker khu ngi wei pai wei la da dang don na pedeng ni ka jing seng ki khon jong meh ki long khpa ki long kemi ki samla badwat ki hebarit ki ba ma me la keren kan rat ki sngo thu bagi dan kamban ya khen jing khen bat me henry kim pat simla ban sim ya karai apalai ngaduai ba men ay ki jing sngo slur baki ke numli lek no nang ni na ka jing seng henry kin wan shabe kin ya suk bat me kin mat e ke jing ker khu ki ba me don ya ka ban ay ka jing im jongi apalai ba iet yang i baro ki balawan to pen khalan ya ka jing im sim jongi to pen syaj bor thma yang i to ya rap yang i kan rat banginum im na ka bentai ya la di henry ngin im na ka benta jong me bat ngin im na ka benta ban long ka jing ker khu ya ka jing im jong ki wei pat kan mau ya ka sinat samla jong i ker khu ya ki nong ya lam ker khu ya ka jing syakri ka ba koridor jong ka kan mau ya ka balang jong me ka bala pediang ya ka ni ka jing syakri ker khu ya karo da ka bor jong me ablai ngi pen kentang me ya ka jing syakri ka ba dangsa ker khu ablai ba ya ka jing seng ya syakri jong me ya ka jing seng baro ka wei ngi nget scam kan rat ba ma me mon ya ka ban khot yang i syaka jing map e bat syaka jing is nei jong me to
siap mau beli ya kaburam ya kejengok baik kejengero baro oh ngisu ai kaburam kejengok bat kejengero tang semehi penahap ingi hak kejat jong keding pena kenrat kedai ingi ban man ret halagasngi kedai ya meh bat tang ya mehi ban man krau kaburam kejengok ngi ai semeh kekerteng uji sungipan. Try itu pediang ya kejeng syakri kejongi. Pediang ya ki syakri kejomi buan ban IT thamai khmat jomi kan upor. Bakejeng rai berkejeng kut jeng mur ban wan khmat ban slok bat me ko kanran. Bagene yo shisha ya kejeng suk ka man sim ka jongki. Bagen lai ka man lai pai nang ni da ka bakil IT met bat man sim sheme. Sim ti mami ya ki ya kejeng im ka banang sa ka jongki. Parag why no to dairo bakajeng ai ke yung Jesus Christ butrai jongi ubala siya pila dela krimpna nam taki pop ke babon ke jongi kajeng ba ka jong blai pana bom jukut se ke bom jukut lemro bar ke jeng slok ba thiang ka bajan bar ka bajan ke jong mun sembakoi to kini like bolong woi blai kini songsa kini dorang kat lembat ni kerpang lembar ke jeng sang samla sinot Berkini ki syakri ke jaume ke balwan IT syakmat. Long rengkat lembat ki khon ke jaume ke leng satlak jong ke pertai. Ki bangu ki bamane me ke negasngi. Nado mentab sebom jukudro. Amen. Kani kalong ka jingpen bana. Kinu ki parlok jangi ki badan hang ne ki badang kwa ban bam ki ja song ki bangila song kila ban le shem nang te na ba talk health help desk sobha ban le shem nang te ni na ba talk health desk ki asha sobha ban pen sam lem nang ta ka chingker ba kalong ba ki volunteer baro ken pen pelam ya ki ne ki tiar gitar ki ba la depan ba mena ki blang sa ki bilon ban pen lom lem ka ba kalong ba ki ba wan chang na ka ches ngau ba ban pe ya la ki chong ki tiar ba penum I hang ne khnang ba kanum pen bu ching ya ka jeseng samla bat ka balang kata da ke chingker pa nam da ke wan cha ka jeseng pen mi ba ya ki tiar ke jong pi ka wei pat ka long la ker pa dia ki dele ke ki bawan da ka bas ba ken lei biang kum jo kenang bakan numpen slam ya kibadan bat kibapen ya kene kakam